Kerteng jong ka balang senong tengam jengi ngaku murembak balang uba DP ya kana ka balang senong bat ni ai kerteng ru ya kana ka balang senong aka kerteng jong ka donut khu tam jong jisu bat ni khot ru na ka pareng ka Sacred Heart Church tengam tengah karpat sepi ki prabangai baro bapin sembah banyawan agate ka sing ka jingra khe jungi ya ka centenary kabadai ka khandai tarik ubnai mat arajar arbosan tengah karpat ban ngabanjur ya baro ki pai rungai ki balak banwan agate ka singi ta sembah yawan bangin pensyoshet so singan ya kana ka jingra khe jungi ya ka jingtap chis pa snam jong ka balang jungi hangna hapo jong ka balang snong jungi hangna tengah ai kublai banga kit bakir wang pi kito ki baklai banwan sya kana ka centenary jungi ta sembah yawan agate tarik ka ba khandai bunai mat ar hajar arusan ta kublai si bun